Trai, men kren ïa la u jong u paidbah, la u jong u paidlang jong me ko Trai, sa shisien ha kane ka por. Ngi kmen haduh katta katta ba me don ha kane ka jaka, A Blei, ïa kaba ngi ïoh ban ïakren shaphang jong me, ïa kaba ngi ïoh ban mane ïa me, ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, bad ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba don bor tam ka jong me. Kren ha ngi ko Trai, sa shisien ngin shahshkor. Kren ha ngi ko Trai, pynshait bor ha ngi sa shisien, haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Ngin ai sa kti ba jam sha U Trai. Lah ban shong ki jaka shong ki jong phi ha kane ka por mynta. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kane ka por kaba kordor bad ïa kaba phi la ïawan, phi la ïeh ïa ki jong ki ïing ki sem ki jong phi, bad phi la ïawan shane ka jaka ba ngin ïa shakri lang ïa U Trai. Ïa phi kiba don hangne, katne phi ïa don, bad kumjuh ïa phi kiba na ïing, ai khublei ïa phi ruh iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Welcoming you all in the name of our precious Lord and Savior Jesus Christ. Thank you for your presence. Ha kane ka por nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 20. The Gospel of Luke, chapter 20. Ka dkhot kaba 17. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei, 17 verse. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, te haba u la khmih shaiñ ïa ki u la ong, ka long aïu kane kaba la thoh? Ïa u maw ïa uba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong ka khlieh ka dong. U briew baroh uba hap halor uta u maw yn pynkheiñ lyngkhot lyngkhai ïa u, hynrei jar ha uba un ïoh hap, un pynlwet jin ïa u. Kine ki long ki kyntien ïa kaba U Jisu u kren, u pynkynmaw ïa kita ki nongsngap ha kata ka por. Bad kane ka dei ka jingthoh kaba la don lypa ha ka Testament kaba rim ïa kaba U Trai u pynkynmaw. Phin da pule bad nga, phi lah ban shem na ka Salm kaba 118, ka dkhot kaba 22, ka Baibl ka ong kumne. Ka ong, u maw ïa uba ki nongtei ki la kyntait u la kylla long u khlieh ka dong. U Jisu u pynkynmaw hangne, u ong, te haba u la khmih shaiñ u la ong, ka long aïu kane ba la thoh? Ïa u maw ba ki nongtei ki la kyntait, ïa une u la pynlong ka khlieh ka dong. Bad u ong hangne ruh, u briew baroh uba hap halor uta u maw yn pynkheiñ lyngkhot lyngkhai ïa u. Hynrei jar ha uba un ïoh hap, un pynlwet jin ïa u. Ka jingkren ha kane ka sngi ka long, u mawsiang bymjukut. Amen. U mawsiang bymjukut. Lada ngi pule naduh kaba sdang, naduh ka dkhot ba nyngkong, ba U Jisu u poi sha kane ka jingïakren, namar ka don ka jingïakren ha kane ka sngi. Ka Baibl ka ong, ka heading hangto ka ong ba kaba kem ktien ïa ka iktiar U Jisu. Ka la jia te ha kawei na kita ki sngi, haba u dang hikai ïa u paidlang ha ka temple, bad haba u dang ïalap ïa ka gospel, ba ki rangbah lyngdoh bad ki nongthoh lem bad ki tymmen basan ki la wan lap ïa u. Mano mano? Ka Baibl ka ong ki rangbah lyngdoh, ki nongthoh bad ki tymmen basan ki la wan lang. Bad ki la lap ïa U Trai katba u dang hikai ïa uta u paidlang ha kata ka temple. Bad kaei kaba jia? Te ki la kren ha u, ki da ong, to ïathuh ha ngi da ka bor aïu ba me la leh ïa kine kiei kiei, lane uei uta uba la ai bor ïa me ïa kane ka bor. Ki kylli kumno, ki ong, da ka bor aïu ba me leh ïa kine kiei kiei ruh, lane uei uta uba la ai ha me ïa kane ka bor. Ki kylli. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ruh, la don uwei ruh uba wan sha U Jisu mynmiet, ba uta u dei Nicodemus, u wan kylli ïa kata kajuh hi. U ïohi ïa kata ka bor kaba don ha U Trai, ïa kaba u pynkhiah, u beh ïa ki ksuid. Ma u ruh u sngew lyngngoh, u ong, ani kat kane. Ngam pat ju ïohi kum kane ka bor, ngam pat ju ïohi kat kane ka jingtrei ba u da kren ma u ruh, em, ani ka don ka bor te haba u kren, ym dei tang ba u kren, u don ki kam ba u leh ruh. Ki da sngew lyngngoh ba kine ki lap ïa U Jisu ha ka temple, ki ong, acha, ine i don hangne, ta ap ngin ïa kylli mynta kan. Ngim donkam ban leit sha ïing jong u, u don hangne hapoh temple, ngin ïa kylli ïa u. Ngin kylli ïa u, hey, bah, u ong, hey, ki ong, hey, hey, Jisu. Ki kylli, ki ong ïa u. Te ïathuh hangne da ka bor aïu me leh kine kiei kiei ruh lane uei to ba la ai bor ïa me. Namar shuwa ïa kata em ki ong ba U Jisu u beh ksuid da u Belsebul. Ki da ong ïa U Jisu ba u dei u rangbah jong ki ksuid. Ki da kren beiñ ïa U Trai hynrei haba ki peit ki peit em kim i dei shuh ka bor ksuid namar ka bor ksuid te kam lah ban neh. Hynrei ha u ka don kane ka bor kaba neh. Ka bor shisha kaba ki ksuid ki phet. Ba uba pang u ïoh khiah bad uba ïap u im ki lyngngoh. Ki ong ka bor aïu kane. Te u la ïathuh ba u la ong ha ki. Nga ruh ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli, to ïathuh keiñ ha nga. Kata ka jingpynbaptis u Ïoannis, ïa kaba la long, ka long na ka bneng ne la long na ki briew. Hynrei ki la ïasaid ha lade hi, ki la ong, lada ngi ong, na bneng un ong, hato balei phim shym la ngeit ha u. Te lada ngin ong na ki briew, u paidlang baroh un la thymmai ïa ngi. Naba u long uba ngeit skhem ba u Ïoannis u la long u nongïathuhlypa. Kane ka dei ka jingstad kaba U Jisu u ai ïa ngi hangne ruh, lada don ba kylli jingkylli ïa phi, tang ban shu kylli. Ym dei ba ki kwah tip, ym dei ba ki kwah shisha ban ïoh jingmyntoi, ki shu wan ban kylli tang ban wad dong ïa phi kaba bha ïa phi ruh ban sngap jar noh. U Jisu, haba ki wan ban kylli ïa u, U Jisu u kylli kylla ïa ki. Ki ong la dep ne te u kylli, ngi kylli u ne u kylli kylla ïa ngi. U ong ka jingpynbaptis u Ïoannis ka dei na bneng ne ka dei na u briew ne. Ki ong lada dei na bneng te balei ym ngeit u Ïoannis, te lada ong na u briew pat ki ong ani ngi ngeit ba u Ïoannis u dei uei. U dei u nongïathuhlypa te ngin ong ani kata te ka eh than. Te dei hangta ka la pynlong ïa ki ban sngap jar. Te hangta haba ki sngap jar ki ong kumno hangne. Ki ong namar kata ki la ïathuh ba kim tip nangno. Ki ong ngim tip. Na bneng ruh ngim tip, lada ka dei na u briew ruh ngim tip. U Jisu u la ong te ha ki, nga ruh ngam ïathuh ha phi da ka bor aïu nga leh ïa kine kiei kiei ruh. Namar Jisu la da ong da kata ka bor, da kata ka bor, ïa kine ki ong, he, ka bor aïu kata, kam don jingmut kata, une u shu batai stad, une ba ïoh ksuid, une u pynkhiah da u ksuid, u ong ba dei na U Blei. Kin ïa bun nia hangta U Jisu u ong, I don't want to waste my time. Ngam don por ban ïa kren bad phi ki bym ngeit. Te dei hangta U Jisu em un ym entertain lane un ym sngewtynnat ban ïa kren bad ki bym ngeit, u sngewtynnat ban ïa kren tang bad ki ba ngeit. Phi dei em ki ba ngeit? Te dei hangta bad ki ba ngeit u sngewbang ban ïa kren, bad ki bym ngeit u ong la biang, I don't want to waste my time, ngam kwah ban pynlut kai ka por jong nga. Namar u ong ha ka ktien wat bret ïa ki mawlynnai ha khmat ki sniang. Te dei hangta ka ktien kaba mih na U Trai ki dei ki kyntien kiba kordor, bad dei hangta U Jisu u ong wat bret ïa ki mawlynnai ha khmat ki sniang. U Jisu u ong ngan ym bret ïa u mawlynnai jong nga, ïa ka jingai kaba kordor ka jong nga sha kine ki sniang, kine dei ki sniang. Sa shu long na pot sep ïa ki pot set ïa ki pot sem. Te dei hangta em, kaei kaba jia, ba U Jisu hadien hangta em, u sdang ban pyni ïa ki kein. Da kaei, da ka pharshi. Ka pharshi shaphang ka brisoh. Ynda kumta u la sdang ban kren ha uta u paidlang ïa kane ka pharshi, uwei u briew u la thung ka brisoh, bad u la ai wai ïa ki ha u nongsumar bri, bad u la leit noh sha kawei pat ka ri kham slem. Te ha ka aïom ba biang u la phah ïa u shakri sha kita ki nongsumar bri ba kin ïoh ai ha u na kita ki soh jong kata ka brisoh. Hynrei kita ki nongsumar bri ki la sympat ïa u bad ki la phah noh suda. Ynda kumta u la phah noh pat sa uwei u shakri, hynrei uta ruh haba ki la sympat ki la pynjah burom, ki la phah noh suda. Hadien kata ki la phah sa uba lai pat. Hynrei ïa une ruh haba ki la ïa pynmong ki la ïa shop noh. Te u trai kata ka brisoh u la ong, ngan leh kumno? Ngan phah ïa la u khun ba ïeit. Lehse haba ki ïohi ïa une kin burom. Hynrei haba kita ki nongsumar bri ki la ïohi ïa u, ki la ïakren paralok hi, ki da ïa ong, une u long u khun. Une u long u nongïoh pateng. Ïa ngin ïa pynïap noh ïa u, ba na ka bynta jong u kan long ka jong ngi. Kumta haba ki la ïa shop noh shabar kata ka brisoh, ki la ïa pynïap noh. Namar kata uta u trai ka brisoh un sa leh kumno ïa kita? Un wan bad un pynïap duh noh kein ïa kine ki nongsumar bri, ba un ai ïa kata ka brisoh ha kiwei. Te kata ki la ïohsngew ïa kata ki la ong, wat ai ba kan long kumta. Te dei hangta U Jisu u sa ong ïa kane ka pharshi hangne, u ong, u sa pynkynmaw ïa kane ka pharshi. Te haba u la khmih shaiñ ïa ki u la ong, ka long aïu kane kaba la thoh? Ïa u maw ïa ba u nongtei ki la kyntait u la pynlong khlieh ka dong. U briew baroh uba hap halor uta u maw yn pynkheiñ lyngkhot lyngkhai ïa u, hynrei jar ïa uta uba ïoh hap, yn pynlwet jin ïa u. Ka dkhot ba 19 ka ong hangne, kita ki rangbah lyngdoh bad kita ki nongthoh, te ki la ïawan dong ban kem ïa u ha kata ka por, hynrei ki la ïasheptieng ïa uta u paidlang bad ki la ïasngewthuh ba dei ïa ki ba u kren ïa kane ka pharshi. Phi, u Jisu em, un ym kren ïa kano kano ïa kaba kin ym sngewthuh. Kynmaw hangne ba u Jisu u kren ïa ki briew kiba sngewthuh. U kren ïa kane ka pharshi, hano u kren da ka pharshi ïa kine ki rangbah lyngdoh, ïa kine ki nongthoh bad ïa kita ki tymmen basan. U la don ta nong, u dei u briew ba riewspah, u don ta ka bri, bad u don kita ki nong, mo, ïa ta ka bri, bad u phah ïa kita ki shakri sha kata ka bri ban leit, ban ïoh soh ei ei na kata ka bri. Wan uwei u nongtrei, kita ki nong ap ïa ta ka bri em, ki ïa shoh ïa u, ki sympat ïa u. Wan phai, hadien nangta, u phah sa da uwei, ïa uta uwei ruh ki leh kumjuh. Ïa uba lai ruh ki leh kumjuh, ki ïa pynmong, ki la shop noh. Te uta u trai jong ta ka bri u ong ba lani, la phah uwei ruh kajuh, ar ruh lai. U ong ngan phah da u jong u khun jong nga. Te shi kin ïa shynrang ne kin ïa sheptieng. Hynrei ynda haba la phah ki ong ani, uni un ym ïoh pateng, ngin pynlei noh syndon ïa u. Ki leh kumno, ki ïa pynïap noh syndon ïa u. U Jisu u ai ïa kata ka pharshi. U kren ïa no? U kren ïa lade. U kren ïa ka jinglong jong ki Israel. Namar ki Israel ki dei kita ki briew kiba eh dohnud haduh katta katta. Ïa kaba U Blei u la phah ïa kita ki prophet ki jong u, ki nongïathuhlypa ki jong u, ïa kaba wan ban ai ïa kata ka khubor sha ki. Hynrei kaei kaba jia? U phah ïa uwei ruh, ki kyntait, ïa uba ar ruh ki kyntait, ki pynshitom, phin kynmaw Elijah. U Ahab u leh ïa u, ka Jezebel ka leh ïa u, ki la mut ban pynïap, ki pynshitom ïa u Elijah. Ka Baibl ka ïathuh u don sa uwei de, ïa uba U Blei u phah sha ki Israel, u prophet jong u, uta u dei u Amos. Phin peit ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u Amos ruh u la shah leh beiñ ha uta u rangbah lyngdoh, ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ha kata ka jaka, ha kata ka temple kaba don hapoh Bethel. Ki la sympat ïa u ba ki la ong ïa u ba ym dei shuh ban ïathuhlypa sa shisien. U don sa uwei u prophet, u Micaiah. Ïa kaba kine ruh ki la leh kumjuh. U don sa u Zechariah. Ki don kine ki prophet kum u Hanani, nangta u Uriah. Kine ki prophet ïa kaba U Blei u phah sha Israel bad ki Israel ki kyntait ïa ki. Phin kynmaw sa uwei u prophet uba khatduh, ba uta u dei u Ïoannis u nongpynbaptis. Ki leh aïu ïa u? Phin kynmaw ki leh aïu ïa u? Ki khrai khlieh syndon ïa u. Ba dei hangta ba u Jisu u ong la phah te ïa kine ki prophet ban pynsngew ïa ka khubor, hynrei ki kyntait ïa kata ka khubor. Ba dei hangta ba U Blei u phah noh syndon ïa u Jisu Khrist uba long u khun jong u, ba u Jisu u ïathuhlypa, u ong phi ruh phin sa pynïap ïa nga. Te mo, wat lehkai ïa nga, u ong. Namar nga, nga long uta u mawdong uba la kyntait. Phi kyntait ïa nga, hynrei ngan sa long khlieh ka dong. Bad ym tang kata, u ong, ïa u maw ba ki nongtei ki la kyntait, ïa une la pynlong khlieh ka dong. Bad u ong kumne. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka sngi, kane ka dkhot kaba 18. U briew baroh uba hap halor uta u maw un pynkheiñ lyngkhot lyngkha ïa u, hynrei jar ïa uta ban ïoh hap, un pynlwet jin ïa u. Bad u Jisu ba u kren ïa kane, um dei ba u shu kren kumto. U da pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei hangne. U pynkynmaw ïa kine ki nongthoh, u pynkynmaw ïa kine ki tymmen basan bad ïa kine ki lyngdoh hangne, ban ong ba nga, nga dei uta u maw ïa uba u Daniel u la pynpaw ha ka jingphohsniew u syiem Nebukhadnesar. Ba u dei une u maw uba la pynlwet ïa uta u statue. Une u statue u dei uba khraw, uba itynnad, uba phyrnai. Hynrei u pyndonkam ïa kane ka ktien, u ong nga dei ma nga uta u maw uba la hap, bad u briew uba hap halor uta u maw un pynkheiñ lyngkhot lyngkha ïa u. Jar uta ban ïoh hap ruh un pynlwet jin ïa u. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Uta u maw, ngan sa kren ïa kata, uba dei ha kata ka kjat jong uta u statue, ka da pra beit phum bad ka da jot lut baroh. Ha kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, u Jisu u dei u maw ba la shah kyntait, the rejected cornerstone. Bad nga ngeit ha kane ka por em, lehse don na pdeng jong phi ne kiba peit na ïing, lehse phi dei ki briew kiba la shah reject, kiba la shah kyntait. Te dei ta lada phi shah kyntait em, kaba best tam ka long leit sha uba la shah kyntait. Amen. Don ki briew mynne dang phone ïa i kong, "Pastor, ngam leit jingïaseng shuh, ngam leit jingïaseng shuh." Nga ong balei? Shah balang. Ong balei? Nga kum bakla kein, nga kum ïoh lok noh. Ba ïong i khun wat ju leit jingïaseng shuh ïong. Ade. La biang phuit kum katu na ïong. Ka wan ka jingkthang namar balei? Ba la shah kyntait. Bakla. Shah thad nangto. Dep shah thad nangto, hadien nangta baroh la tip lut ba la kato ka la ïoh tnga. Kumta ka la klim, kumta, kumta. Ani ong baroh kawei ka shnong la tip lut. Nga nang pyrshang ban buhrieh, nga nang ïathuh sha balang, lehse ba kin map. Ha, ot balang la syndon, la biang ïong. Te dei ta ki don ki briew lehse kiba shah ot na ka balang, kiba shah ot na ka ïing ka sem, kiba shah ot mo, lane kiba shah kyntait noh te namar kata ka jingleh. Bun ki briew kim kyntait mo lada ym leh, hynrei ka don ka jingleh em kaba la pynshrai pyndom ïano re ïano. Te dei ta ka pynlong ïa kata ka ïing lehse ban shah kyntait. Shah kyntait noh, mih noh na ïing, na beh noh na ïing, ym tip shuh phi leh aïu, phi leh aïu. Ki don ki khun ha kine ki sngi mo, kiba ki kmie ki kpa phi tip ki ong, ka bha ba ngin ai noh sha u pulit ïa une u khun jong ngi. Namar ba u la dakait palat, u la tuh palat na ïing na sem, ka bha ba u pulit un kem noh, la biang ngi la thait, ba ngim kam khun shuh hi ruh. Kiba bun kum kita ha kine ki sngi kiba la shah kyntait. Lehse ngi shah kyntait te ha kiei kiei ka jingim ka jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi sngew ba phi shah kyntait, don teng teng wat shipara ruh te, teng teng ki kmie ki kpa em ki sngew kumba ki ïeit shiliang ruh te. Don kham ïeit khun khatduh. Ni ïeit duh jong nga, ni jing ni. Kine khun, hei, phah ki sait khlieng ne, sait tiar eh. Ne, ni duh te hor hor, ba in jyllud ba i hor hor, ni duh jong nga, ni ba ïeit jong nga, syiem jong nga. Katba ini ba heh pat ym ju khroh te. Ka wan ka jingsngew te. Teng teng, ini ba heh ba plie hap trei kum ka mraw hi ïing. Sait tiar, sait jaiñ, sait ïing. Plie buh skul teng teng, da dei ka kmie lei kaba ïoh khun man man la u snem. Ma ka lei, ka hap long kmie ma ka, hap bah khun, kmie nang kha pen shi pen ma ka pat. Ma ka ka hap leh kumno, ka hap peit ïa ki khun jong ka kmie, la long kmie sa ma ka ruh. Hynrei ym ju ïoh jingïeit na ka kmie, ym ju ïoh jingïaroh ne ban ong ni ko khun, I love you. Hynrei tang ïa ki khun mo ba rit ba khatduh. Tang ita i bah duh, shi bah duh. Teng teng la ong bah duh. Ne dang kha siwei. Oi duh rit na. La kha shi duh rit. Dang kha siwei. Oi i duh duh. La duh duh. Te dei ta ki don ki khun ha kine ki sngi ki sngew ba ki kmie ki kpa kim ïeit. Ki sngew kumba ki shah kyntait. Nga kwah ban ong ïa phi lada long ha kata ka dur, nga kwah ban ong ïa phi. Leit sha uba la shah kyntait u kham sngewthuh ïa phi. Amen. U Jisu u dei uba la shah kyntait. Mano ba kyntait ïa u? Ki briew ki jong u, wat ka ïing ka jong u ruh em, wat ka Mary ruh em, ka da sngew artatien ïa u Jisu, ka la pdiang ïa u Jisu haba ka la ïohi u angel. O, u ong une u long uta u nongpynim jong ka pyrthei, ka la pdiang ïa u Jisu ha ka kpoh jong ka, ka la kha ïa u Jisu. Ynda ba u Jisu u dang rit dang biang, hynrei ynda u la heh, u la leit sha ka wah Jordan, la dep ka jingpynbaptis, u sdang ïa ka jingshakri. Bad ynda haba u la sdang ïa ka jingshakri, ani khynñiuh ka shnong ka thaw baroh kawei shu bna haw haw ka khubor shane shatai. Tu khun jong pha te ei kumta te ei. Ani u la leh kumta te ei. U khun jong pha kumta kumta. Ka Mary ka ong. Namar balei? Ba u Jisu haba u shakri ma u, bun kita ki riewniam, ki shrai, ki dom, ki bishni ïa u. Te dei ta ka pynartatien wat ïa ka Mary, wat ïa ki para ki jong u Jisu ruh. Kata ka shnong ruh kaba u don em kam pdiang ïa u, ki khynnah rit ni, la i nu dang rit ni, tu khynnah tu kynjat slai tu. Te dei ta haba u Jisu u wan sha ka shnong ka jong u ha Nasaret, ki kyntait ïa u. Ba dei ta u khlem leh kano kano ka kam bah ha ka shnong ka jong u. Te dei ta u Jisu u dei ba la shah kyntait. Bad mano ba la kyntait ïa u? Kita ki briew hi ha kaba khatduh, kita ki juh ki briew kiba u pynkhiah, kiba u la leh bha. Kita ki ong, "Sahnarphna, sahnarphna, sahnarphna ïa u." Shi taïew shuwa kata ki ong, "Hosana, Hosana." Oh, ki siang ki jaiñ, ki kaweh ïa u ding tlai, oh, dei ki burom ïa u Jisu. Hynrei hadien shi taïew nangta ki leh ïa u, ki ong, "Sahnarphna ïa u." Mano ba kyntait? ki synran ki ïa kyntait lut ïa u. U Petros ïa uba u ong nga ïeit eh ïa me, ma u ong ngam ithuh ïa me. Lai sien la kylli u, ong ngam ithuh ïa u Trai, la kyntait ïa u Jisu. La kyntait ïa u da ki synran, la kyntait ïa u da kita kiba ïeit eh ki jong u. Ma nga kwah ban ong ïa phi em, wat haduh ka diengphna ïa kaba u Jisu u sdien u ong, Eli, Eli, lama sabakthani, u sngew wat ba u Kpa jong u ba ha bneng u la kyntait ïa u, u ong, A Blei jong nga, A Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Ka jinglong marwei. Ka jinglong. Ani pynda pyrkhat. Baroh kita ki baroh khoit. Halas u sah marwei. Eli, Eli, lama sabakthani? Blei jong nga, Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Te dei hangta lada ngi dei kiba la shah kyntait, ngin leit sha uba kyntait, u kham sngewthuh ma u nga tharai. Amen. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne. U ong kam pher lada phi kyntait ma kane, hynrei nga tip ïa kane kawei, ba ka sngi ba lai ngan sa mihpat. Ngan sa mihpat. Hadien ka sngi ba lai ngan sa mihpat. Bad phin ym lah shuh pat ban pynïap ïa nga. Nga kynmaw ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi haba ngi pule ïa kata, ba u Jisu ha ka sngi ïa kaba la kem ha ïa u kaei kaba jia. Mar syn kem, kita ki nongkem ki kyllon ha madan. Ki ong, "Oi, ta dei ma me u Jisu?" Ong, "Nga long." Mar syn ong, "Nga long," khram, ki ïa ran da dien, ki kyllon khram ha madan. U Jisu hap ap ïa ki haduh da ka pyngngad. Haduh ki la kyrjaw khmut khmat trai ki ïa ki nangta. Ki kylli te, "Dei ma me?" Ong, "Dei ma nga, kem noh," ong. Ha ka sngi kaba u mihpat na jingtep ruh kaei kaba jia? Oh, la don kita ki nongap hangta. Ki dang mutdur beit ba kin ïa ap, ba kin ym shah ba u Jisu un mihpat lane kin ym shah ba kita ki synran kin wan shim ïa kata ka met, namar ki don, ki ong ka don ka theory lane ka conspiracy ma ki ong, oh, ki ong em ba u Jisu sa mihpat, oh, kine, ki la don ka plan lypa imat kine ki ong. Namar ba haba ki ong ba u Jisu u la ïap, te kin sa wan shim ïa ka met, ba hangta kin sa leit buhrieh ïa ka met Jisu, kin sa pynbna sha ka pyrthei ba u Jisu u ïap. Te dei hangta em kan sa, oh, ni kan sa khie bhur ka shnong. Ki la plan kumta, bad ki ong em, ban khang ïa kata ngi dei ban pynap noh da ki sipai hangta hapoh lum jingtep jong u, bad ngin da ïa pynskhem noh ïa uta u mawkhang, ngin da seal ïa uta u mawkhang. Hynrei ynda haba u Jisu u mihpat, kita ki nongap dei mar syn ïohi kyllon khram kumba ïap syndon. Ki briew ki nang mutdur ba u Jisu u dei tang u briew. Ki klet bad kim kwah ruh ban pdiang ïa u wat lada u la pyni ïa ka bor katno katno ruh. U pyni lade te ba u dei U Blei, hynrei kim lah ban pdiang ïa kata. Bad haba u kren em ïa kine ki kyntien em, kine ki nongsngew ki sngewthuh ba u briew baroh uba hap halor uta u maw un pynkheiñ lyngkhot lyngkha ïa u, hynrei jar uba un ïoh hap un pynlwet jin ïa ki, kine ki da bitar. Ki ong, me kren ïa kaei kata? Me kren ba mut me dei ma me uta ïa kaba u Daniel u kren? Me kren, me kam ïa lade, me dei ma uta u nongsynshar uban sa synshar bymjukut? Kaei kaba jia hangne, kita ki rangbah lyngdoh bad kita ki nongthoh ki la wad dong ban kem ïa u kata ka por. Hynrei ki la sheptieng ïa uta u paidbah, ïa uta u paidlang. U Jisu u pynkynmaw ïa ki haba u ong ïa uta u mawsiang. Ngi pule kane ka por ngi lah ban shem na kitab Daniel. Kaei kaba jia kitab Daniel? Ngi i hangne kane ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 34 ka ïathuh. Me la ïohi ynda la khlaw noh ym da ka kti ïa uwei u maw uba la shoh ïa kata ka dur blei na ki slajat jong ka, kiba la long da ka nar bad da ka dewbyrtha, bad u la pynlwet ïa ki. Ynda kumta u la pynlwet lang ïa ka nar, ïa ka dewbyrtha, ïa ka rnong, ka rupa bad ïa ka ksiar, bad ki la long kum u stait ha ki kyntem kba ha ka por lyiur, bad ka lyer ka la kit noh ïa ki, bad ym shym la shem jaka shuh ïa ki. Te uta u maw ïa uba la shoh ïa kata ka dur blei u la kylla long u lum uba khraw, bad u la dap ïa ka khyndew baroh. Kaei kaba jia hangne? Lada ngi peit, ka la don ka jingphohsniew ka jong u syiem Nebuchadnezzar, ïa kaba ngi la ïohsngew naduh mynshuwa ka por ba ngi leit Sunday school. Ba u Nebukhadnessar u la phohsniew, bad ynda u la phohsniew, u klet noh ïa kita ki jingphohsniew ka jong u, u la khot lut ïa kita ki nongbatai, ïa kita ki nongkhan, ki nongkñia ka jong u, baroh kita ki nongbatai kti ne batai khlieh kjat ne kita ki nongbatai kita ka future, baroh khoit ki la ïa wan lut hangta. U syiem u ong, ai nga phohsniew me. Tang ba ïathuh me ïa tu jingphohsniew jong nga. Bad sa ïathuh, sa batai ruh, ka mut aïu kane ka jingphohsniew. Kita ki la ïa wan ki ong, syiem, ïathuh sha ma phi kane jingphohsniew, ngin sa batai ma ngi. U syiem u ong, nga la klet. Batai ma phi, ïathuh ma phi ïa kaei nga phohsniew. Phohsniew ma phi, ïathuh ma nga. Nang hi. Phohsniew ma phi te. Tip hi nga. Phi phohsniew kaei kaei. Lada phi wan ban ong, pastor, nga phohsniew kata kata. Okay, nga lah hi ban batai. Hynrei une u dei u shakri jong U Blei, uba U Blei u la pynsleh. U Blei uba la pyndap ïa u da ka bor, ïa kaba haba u la duwai. Kaei kaba jia hangne, phi tip, ki la wan lut kita baroh, kita ki nongkñia, ki nongkhan, ki nongpeit kti hangta. Ki la wan hangta em, ki la jaw syep jaw sar, ba une u syiem em u la phuh syep. U da dom, da saw hi lep, nga tharai, u da dom, u da bitar, u ong, nga phohsniew ka jingphohsniew kaba donkam palat. U ong, ïathuh, nga phohsniew ïa u. Ki ong, ai syiem, ïathuh ïa kaei? Ngin ïa phohsniew ma phi, ba ïathuh ma phi, ba ïa ngi ki jingphohsniew, ki phohsniew ki ngin tip ïa u. U ong, lada mem lah ban phohsniew, mynne ki kam kai suda, u ong. Te dei ta, u ong, pynïap ïa kine baroh. Ka rukai suda, kaba shu ïa bam napoh na ka miej ka jong nga, nga hap siew tulop ïa kine baroh. Shu siew tulop kai ïa mei sia baroh. Shu ïa bam na ka treasury ka jong nga. Mem lah ban ïa batai tang ïa kata, mem tip ïa kaei nga phohsniew. Ki ong, ani kata te syiem Kynrad, map ïa nga. U syiem u ong, ngan pynïap noh ïa me baroh. U la phah da ka order, pynïap. Sap bakwas, u ong. Kane ka nong thok, kano shukor suda kane. Ka rukai suda, u ong. Te dei ta u la phah ïa kata ka order. U la mut ban leh ïa kata, hynrei u Daniel u ïohsngew ïa kata, ba u Daniel u hap la nga kajuh te. U da syiem, phi mut leh ïa kata ïa ngi ruh, ap shuwa syiem, ap, ap niat. Ap. Ap, da duwai shuwa, U Blei un batai. U Blei un sa ïathuh ïa kaei phi phohsniew. Te u syiem u ong to. Namar ba u ong u Daniel ïa kata, ba u syiem haba u ong to, ïa lait im lut baroh te. Lada ym don Daniel baroh la hap la ka khlieh sha madan. Hynrei namar ba u don u Daniel, ki lait im kita ki nongbatai. Kita ki nongbatai Blei. Ba ka Baibl ka ïathuh, kaei kaba jia hangta, te u Daniel u la duwai. Bad ynda haba u la duwai, kaei kaba jia, ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la pynpaw ha u Daniel ïa kata ka jingphohsniew ka jong u syiem Nebukhadnessar. Bad kaba sngewtynnat ka long, haba nga peit ïa kane ka jingphohsniew em, nga da sngewthikna mynta em, ba ka jingwan ka jong U Trai em ka long ha ka jingkhang. Haba nga peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba nga pule ïa ka em, nga ong lano U Trai un wan, hynrei haba nga peit, nga da sngewthikna, nga lah ban ong da ka jingthikna em ba U Trai u la ïeng ha ka jingkhang, ba u la jan wan. Lano ngam tip, u lah ban long mynta ruh sa shiphang. Ba nga da sngewthikna ïa kata. Balei? Ka Baibl ka ong kumne. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ka ong, ka dkhot ba 31, ka lynnong ba 2, dkhot 31 ka ong. Ka ong, me ko syiem me la ïohi ba da khmih ka dur blei kaba khraw. Kane ka dur blei ka la long kaba heh, bad ka jingtyngshaiñ jong ka kaba itynnad tam. Ka la ïeng ha khmat jong me, bad ka dur jong ka ka la long kaba shyrkhei. Shaphang kane ka dur blei ka khlieh ka la long da ka ksiar ba nylla, ka shadem bad ka ksiang sangti, da ka rupa, ka kpoh bad ka lbong jong ka da ka rnong, bad ki kjat jong ka da ka nar, ki sla jat shi bynta da ka nar bad shi bynta da ka dewbyrtha. Ka Baibl ka ïathuh ba hangne dei U Blei uba pynpaw ïa kita kiei kiei baroh, kaei kaban sa jia ïa kane ka jaka. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ba u Daniel u batai hangta, u ong, ko syiem, ka dei ne em kumta ba nga ïohi kata ka dur blei? Ong, hooid, nga ïohi kata. Bad nga la ïohi ruh ïa kata ka kti. Mo, kaei kaba jia? Ka Baibl ka ïathuh hangne ba u la ïohi ïa kata ka bor ka jong U Blei. Ba uta u la ïohi tang da la khlaw noh. Ym da ka kti, kam dei ka kti briew. La khlaw ïa uta u maw. U mih beit nangta na ka jaka, u mih beit gur, nga tharai. Ha ka jingïohi kata ka jingphohsniew. Bad une u la mih ba u la shoh ïa kata ka dur blei na ka slajat, u hiar beit piaw pum da dei beit na slajat jong kata ka blei thaw. Ka khlieh ka dei da ka ksiar, ka shadem ka dei da ka rupa. Shi bynta na kane ka syngkai, bad kane ka syngkai ka jong kane ka lbong, kane ka dei da ka rnong, bad ka kjat, kine ki artylli ki kjat ka dei da ka nar. Bad kita ki slajat shi bynta da ka nar, bad shi bynta da ka dewbyrtha. Ka Baibl ka ïathuh hangne ba uta u maw u la mih, ba u la shoh, ba u la pynlwet ïa ki jin. Bad ka Baibl ka ïathuh ba ka lyer ka la kit noh, bad ym shem shuh ïa jaka ïa ki. Maw u la shoh ïa kata ka dur blei, ba ka la long kum bakhraw, kum u lum bakhraw ba dap da ka khyndew baroh. Phi tip, kine ki Pharisi, hangne ki nongthoh, bad kine ki rangbah lyngdoh hangne, bad kita ki tymmen basan em, haba U Jisu u ong ïa kine ki kyntien em, ki da bitar bha ïa u. Ki ong, dei ma me seh uta. Me kam ïalade, me dei uta u maw ïa kaba u Nebukhadnesar u phohsniew ha ka kitab u Daniel. Ngam dei, mar ki kren shaphang ka bor hangne, u ong, U Jisu, ym dei tang kata ka bor kaba ngan pynkhiah, ym dei tang ka bor kaba ngan pynim, hynrei u ong, nga long kata ka bor ïa kaba ngan pynlwet syndon ïa kine ki hima baroh, naduh ba sdang haduh kaba kut. Ym dei tang ba ngan shu pynkhiah ïa uba matlah. Ym dei tang ba ngan shu pynim ïa uba ïap. Hynrei nga don ïa ka bor ban pynlwet syndon jin ïa kita ki hima baroh, naduh ba sdang haduh kaba kut tad. Bad ma nga, nga long uta ïa uba ngan synshar bymjukut. Lada phi pule ka ktien ka jong U Blei hangne, ki tip bha, namar ka kitab Daniel ka dei ka kitab ïa kaba ki ïatip lut baroh baroh. Te dei hangta U Jisu u pynpaw ïalade hangne. Naduh ka lynnong kaba 7 hangne pat u ong, ka dkhot kaba 9 ka ong, nga la khmih haduh ba la buh ïa ki khet. Bad uwei uba mynhyndai kulong uba shong, ki jaiñkup jong u ki long kaba lieh kum ka ïor, bad u ñiuh khlieh jong u kum u saiwal uba lieh. Ka khet jong u ka la long da ki thylliej ding, bad ka shalyntem jong u ka ding kaba meh. Ka wah ding ka la mih, bad ka la tuid noh na khmat jong u, hajar ki hajar ki shakri ïa u. Bad 10,000 sien 10,000 ki la ïeng ha khmat jong u. Ka jingbishar ka la long, bad ka kitab la plie. Daniel u ïohi ïa U Jisu ba u shong ha kata ka khet, uta uba na mynhyndai kulong. U Jisu u dei uei? U mynhyndai kulong. U Jisu u dei u Alpha, u dei uei? U dei uei da? Omega, uba sdang, bad u dei uba kut, u dei uba nyngkong, bad uba khatduh. Bad hangne u la ïohi uta u shong ha ka jaiñkup jong u kaba lieh kum ka ïor, u ñiuh khlieh jong u kum u saiwal uba lieh. Ka khet jong u ka long kum ka thylliej ding, bad ka shalyntem jong u bad ka ding kaba meh. Ka wah ding ka la mih bad ka la tuid ha khmat jong u, hajar ki hajar ki shakri ïa u. Bad 10,000 sien 10,000 ki la ïeng ha khmat jong u. Ka jingbishar ka la long, bad ki kitab ki la plie. Ngi pule ka dkhot kaba 13 hangne, ka ïathuh ïa ngi ruh. Nga la ïohi ïa ka jingithuhpaw mynmiet, ha khmih u la wan uwei na ki lyoh bneng, kum u khun u briew u la wan sha uta u mynhyndai kulong. Bad ki la ïalam ïa u hajan jong u, bad la ai ha u ïa ka jingsynshar, bad ïa ka burom, bad ïa ka hima, ïa ki kynja bynriew, ki jaid bynriew, bad ka ktien kin shakri ïa u. Ki jingsynshar jong u kan long ka jingsynshar bymjukut, kaban ym pynduh noh, bad ka hima jong u kaban ym pynjot noh ïa ka. Uta u maw, uta u maw na kitab Daniel, u dei uta u mawsiang, bad uta u mawsiang ïa kaba U Jisu u kren ban batai ïa kine ki nongthoh, ïa kine ki Pharisi, kine ki nongthoh, kine ki tymmen basan. U Jisu u ong, nga dei ma nga. Na u 2 Samuel ruh, ka lynnong kaba 22, U Trai u ong, nga dei ma nga uta. Bad phin leh kumno? 22 ka dkhot 32 ka ong, naba uwei u long U Blei hynrei tang U Trai, bad uwei uba long uta u mawsiang hynrei tang U Blei jong ngi. Uta u mawsiang uba la mih u dei U Blei. Te U Jisu u ong, nga dei ma nga uta u mawsiang uba phi la kyntait, ba lada phi kyntait em, lada phi hap ha nga em, phin lwet tad. Phi leh pyrshah ïa nga, phin jot tad. Te dei hangta em, ki da bitar ïa u. Jot, ap pynjot ma ngi, ki ong. Dei hangta em, ki da ïa bam kput ïa U Trai em, haba ki kynmaw ïa ka kyntien jong U Trai kaba u kren te, haba ki la ïoh ban kem ïa U Trai em, ki da ïa kput ïa u te phin ong, ini mawsiang, ini mawsiang ne, ha, kyrwit. Me kren tough em mynshuwa, ngi khmih ban bat ïa me, ban shoh ban bom, ngi tieng ïa paidbah, mynta te ngi la ïoh ka chance. Ta ka daw em, ki phut ïa ki tymmen jong u, hangne ki pynthong da ka pansngiat shoh ïa u, ki bom ïa u, ki syrwit ïa u. Oh, ngi syrwit long ba ïoh nongtuh te. Ki sympat ïa u haduh ba ka met jong u ka la jot lut baroh. Ki shyieng ki la lait pan. Ka Baibl ka ong ba kita u peit ïa la jong ki kti ki jong u, u ïohi ïa kita ki shyieng kiba paw phyllaw ruh namar balei, bym don shuh ka doh. Nga dang hikai ha Bible school ma kane, ma ki shipai Rom ki phah ïa kita ki ksew, kita ki Molossians, ki ksew kiba shyrkhei, kiba ki shipai Rom ki don. Bad ïa kaba ki la pajait ïa ka doh ka jong U Trai, ba ka doh ka jong U Trai ka la jot lut. Ka la jot lut rathai. La patar ïa u. Ki ong, i bang ba dait ka ksew, dait shuh, ki ong. Kren tough hana. Sah ïa ka kti, sah ïa ka kjat, pynkhuid ïa u. Nga kynmaw haba ong kumta i don uwei i nurse ba i shakri bad ngi. Ïa nga, phim tieng re ba phi suh ei, ki ong, ni da ïoh suh te jingbas, ki ong, ni da suh lei to, si ei ba suh im im lei. Sbang ïa. Ani, ong ate, phi ba suh te biang, nongshah suh te. Ïa nga subang han suh ki briew na. Bang ïa ong, ïa nga subang ïa suh tu ïa ong. Nga tharai kine ki briew ki long kumta, ki sngewbang haba ki ïoh ban sympat ïa U Trai namar ki la shrai lypa ïa u. Namar shuwa ïa kata ruh ki kylli, U Jisu u ong ba nga la dep ïohi te ïa u Abraham. Oh, phi sngewkhlaiñ ba phi dei ki khun jong Abraham. U Jisu u ong, nga em, nga la ïakynduh ïa u Abraham. Ïa, kynduh ïa Abraham ïa ong. Me tang 50 snem pat don. Ïa ong, em, dei tang ma shu ïakynduh ïa u Abraham. Shuwa ban kha ïa u Abraham ruh nga la dep don, u ong. Ani. U Jisu u kam ïa lade ba u dei uwei. U kam ïa no? U kam u dei uwei. U kam ïa lade ba u dei U Blei. Te ka daw kine ki la mut ïashim da u maw ban them ïa U Trai, hynrei u jah noh nangta. Ki la mut pynnoh shen ïa u na ta ka riat sha shapoh. U jah noh nangta. Namar u kam ïa lade ba u dei U Blei. Te dei haba u kren ïa kine ki kyntien hangne em, ka da pynbitar bha ïa kita ki nongthoh, ïa ki tymmen basan, ïa kita ki rangbah lyngdoh. U da kren U Jisu, u ong, nga long ma nga uta u maw ïa kaba lada phi hap em, phi la kut. U briew baroh ba hap halor uta u maw yn pynkheiñ lyngkhot lyngkhai ïa u. Hynrei jar haba un ïoh hap un pynlwet jin ïa u. Ka kren em ïa ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa U Trai, ki hima kiba ïaleh pyrshah ïa U Trai, kita em kin lwet jin ha ki kjat ki jong u. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata. Kaba U Jisu ha ka sngi kaba un pynlwet em, un pynlwet ba un ïuh hapoh ki kjat jong u ïa kita ki nongleh bymman, ba ka Baibl ka ong kumba u ïuh ha kata ka jaka tylliat waiñ, un ïuh kumta, bad haba u kyrdem em, ka snam kan siat lut ha u, ba kata ka jaiñ jong u kan long kumba la wieh ha ka snam ha ka jingbitar lep ka jong u. Uno uno uba ïaleh pyrshah un lwet kumba lwet kane ka dur Blei. Ba dei tang uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa U Trai? Uei uban ïaleh ïa u? Nga dei uba la shah kyntait, tang ba ngan sa long ka khlieh jong ka dong. Ngan kylla long uta u chief cornerstone. Lada ngam don ma nga, ym lah ban pynïeng. Chief cornerstone ka long beit thik kumne ka ïing. Hooid, ngi don paia, por mynshuwa ym ju don paia, ki ju pynïeng da ki maw heh na kyndong ban support ïa kata ka ïing. Ngi ki ong maw shabi ha ka ktien Khasi. U Trai u ong, lada phi kyntait ïa nga, ka biang, hynrei ynda haba ngan mih pat te, na ïakren shuh pat. Ba uta uba ïaleh pyrshah ïa nga un lwet jin, un pynlwet ïa u. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi ngim dei ki nongïaleh pyrshah ïa u. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kine ki hima, kata ka hima Babilon ka dei da ka khlieh ksiar. Ka hima Babilon ka ïathuh hangne ngi i lada ngi pule, ka hima Babilon ka dei naduh u snem 605, ka synshar haduh u snem 539 BC. Mar shen dep nangta ka wan ka Mid Persia, lane ka Medo-Persian Kingdom. Ka sdang kane naduh 539 haduh 331 BC. Ym dei tang ba u shu ïohi mo, u da batai mo hangne, nga kwah ban pule ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba u Daniel u da batai. Phin da pule, ngi lah ban shem ha kane ka por ba u Daniel u batai ïa kata kaba nyngkong. U ong kumne, kane ka long, pule dkhot kaba 36 mo, lynnong kaba 2 dkhot 36 ka ong kumne. Kane ka long kata ka jingphohsniew kaba nga ïathuh ïa kata ka jingbatai ha khmat jong me u syiem. Me ko syiem, me long u syiem ki syiem. Haba U Blei ka bneng u la ai ka hima, ka bor bad ka jingkhlaiñ bad ka burom. Bad kat ha kaba ki shong ki khun bynriew, u la ai ha ka kti jong me ïa ki mrad khlaw, ïa ki sim bneng, bad u la buh ha me ban synshar halor jong ki baroh. Me long kata ka khlieh ksiar, ka mut ka dei ka Babylonian Kingdom. Me dei ma me kata ka khlieh ksiar. Hadien kata jong me kan sa wan mih kawei pat ka hima kaba kham poh ïa me. Bad sa kawei pat kaba lai, ka hima da ka rnong, kaban synshar halor ka khyndew baroh. Bad kaba saw ka hima kan long kaba khlaiñ kat ka nar, kaba kumba ka nar ka pynlwet bad ka jop ïa kiei kiei baroh, bad kumta ka nar kaba tylliat ïa kiei kiei baroh, ka ruh kan pynlwet bad kan tylliat. Bad kumba me la ïohi ki sla jat bad kita ki shynriah jat, shi bynta da ka dewbyrtha u nongthaw khiew bad shi bynta da ka nar, ka ruh kan long ka hima kaba la pait, hynrei ka don ha ka ka bor nar, kumba me la ïohi na kata ka nar kaba ïakhleh bad ka dewbyrtha ba ktieh. Bad kumba kita ki shynriah kjat ki jong kita shi bynta da ka nar bad shi bynta da ka dewbyrtha, kumta ka hima kan long shi bynta kaba khlaiñ bad shi bynta kaba shroiñ. Bad kumba me la ïohi kata ka nar ba ïakhleh bad ka dewbyrtha ba ktieh, kin ïa pynkhleh ïa lade bad u symbai ki briew. Hynrei kin ym ïadait lang kumba ka nar ruh kam ïadait bad ka dewbyrtha. Ka khlieh ka dei jong kaei? Ka hima Babilon. Mar shen dep ka hima Babilon, ngi i ba ka wan ka hima Mid Persia. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa kata. Lada ngi pule, ngi i hangne ba u Daniel u ïohi biang ïa kata ka jingithuhpaw ha ka lynnong kaba 8, kane ka dkhot kaba 20 ka ong, uta u langbrot uba me la ïohi u don artylli ki reng, ki long ki syiem ki Mid bad ki Persia. Bad hadien nangta u ïohi biang kata ka jingphohsniew hangta, u ïohi kata ka jingithuhpaw, ka dkhot 21 ka ong ba uta u langsoh mo uba runar u la long u syiem ka Greece. Phin i hangne ba hadien ka jingkhyllem ka hima Babilon, ka wan ka Mid Persia, thik ka jia beit kumta. Hadien ba ka khyllem ka Mid Persia, ka wan sa ka hima Greece ha ka jingsynshar u Alexander the Great. Ka Greece ka synshar naduh 331 BC haduh 168 BC. Bad hadien ka hima Greece, phin kynmaw ha ka jingïap ka jong Alexander, ki mih saw ngut ki general ki jong u, kita ki shipai rangbah jong u. Ïa kaba u Daniel ruh u la dep ïohi kata. So precise. Ka lynnong kaba 8 kane ka dkhot kaba 22 ka ong, bad shaphang kata kaba la kheiñ noh, ha ka jaka jong ka saw tylli ki la mih saw tylli ki hima keiñ. Kin mih noh bad kata ka jaitbynriew hynrei ym bad ka bor jong ka. Ka Baibl ka ïathuh shisha u Alexander, ynda haba u la ïap, ki mih kine ki saw ngut, kita ki general ki jong u, kita ki shipai rangbah jong u. Ba kita ki shipai rangbah ki la pynïap. Ki kyrteng jong ki, uba nyngkong u dei u Cassander, uba ar u Lysimachus, uba lai u dei u Ptolemy, bad uba saw u dei u Seleucus. Kine ki dei ki saw ngut kita ki general ki jong u Alexander the Great. Kaei kaba jia? Ba ki da pynïap noh ruh ïa kita ki khun. Hooid, u Alexander um da don khun, ka Baibl ka ong, hangne u da ïathuh ïa kita ki khun. Haba ngi i ka history, Alexander u don uta u para u bym dei na kajuh ka kmie, u Alexander II, u don u khun jong u, uba kyrteng u Hercules. Bad uta u khun jong u ruh ki la pynïap da kine ki saw ngut kita ki general jong Alexander. Bad hadien nangta ka mih ka hima jong kine ki saw ngut, kine ki nongsynshar, kine ki general jong u Alexander. Bad hadien nangta kine kim lah ïeng ban dei ka sa wan ka hima Rom. Ba ka hima Rom la khot ïa ka the fist of iron. Hangne ka Baibl ka dep ïathuh bad u la ïohi lypa ba kata kaba saw, kata ka hima kaba saw ka dei da ka lbong, kine ki kjat, na kane ka lbong khyndiat bad na kine khohwah, u ïohi ba ka dei da ka nar. Bad ka nar ka kren ïa ka hima Rom. Ka hima Rom ka sa pait arliang, ka sa kylla long kata ka hima Rom, kawei ka bynta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, ba nga peit ngi ka history ngi i ba ka don ka Western Empire, ba ka don kata ka Eastern Empire. Ka Western Empire ka kylla long ka Roman Catholicism, ka sa kylla ka pait noh arliang, ka sa kylla ka Roman Catholic Church ka mih shajrong. Bad kane kaba shatrai ka Eastern Empire la synshar ki da ki Greek, da ki Russian, bad da ki Orthodox, bad hadien nangta ki sa kurup noh kita ki Ottoman. Bad ngi i ïa kane ka jingjia ba ka jia thik kumta. Ka hima Rom ka da synshar haduh katta katta ba ki briew ki da sheptieng haduh katta katta, namar ka synshar kumba tylliat ka nar em, ka da tylliat shisha. Bad kaei kaba jia hadien nangta, i sa kine ki kjat, bad ngi i mynta ki dei kita ki hima kiba ngi i, kaba don shi bynta da ka nar, shi bynta da ka dewbyrtha. Ba kine ki shympriah kjat mynta ki la dei kita ki hima kiba don ha kane ka pyrthei. Don ki hima kiba khlaiñ, don ki hima kiba tlot. Bad kane ka dei ka hima kaba kut noh syndon. Bad dei tang nga ong ïa phi ba nga sngewthikna ba U Trai u la jan wan, namar ngi la poi sha trai jong kata ka kjat. Ba ka la dei sa kaba ngin ïohi kumno ba U Trai un pynlwet noh jin ïa kita ki hima baroh. Na U Trai un sa pynlwet. U ong, ngam dei tang u nongpynkhiah, ngam dei tang u nongpynim, uba shu pynim ïa u briew ba ïap, nga dei u nongsynshar uba khraw. Bad ka hima jong nga kan long shabymjukut. Te dei hangta phin kynmaw, U Trai u la dep ïateh jutang ba u David u ong ba me, ba ka ïing ka jong me, ba kane ka khet jong me, men synshar shabymjukut. Ba u David u ong, nga long ei, bad ma ka ïing ka jong nga ka long aïu ba me ïalam nga haduh hangne? U Trai u ong, na u symbai jong me un mih U Jisu Khrist, uba ha ka doh, uba don ruh ïa kata ka jingïadei ba u dei U Blei, ba ma u un synshar shabymjukut, shabymjukut. Bad kaba sngewtynnat ka long, lada ngi don bad U Trai, ka jingim jong ngi ka la best. Amen. Ki bym don te ki la lwet. Kiba don te ki la best. Te da wat ai ba phin miss na kane ka hima ka jong U Trai. Amen. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, ka ong, lada ngi pule kaei kaba jia ïa kita ki riewkhuid ki jong u. Lada nga pule nga sngew ïeit palat. Lada ngi pule ka lynnong kaba 7, kane ka dkhot kaba 18, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei: Hynrei kita ki riewkhuid jong u bakhlieh tam eh kin ïoh ïa kata ka hima. Kin ïoh ïa kaei? Kita ki riewkhuid. Ki riew. Phi dei ki riew kumno? Phi sngew ïalade phi dei ki riew aïu? Ki riew jakhlia ne ki riew khuid ne? Ki riew niam ne ki riew khuid ne? Ha? Ki riew jakhlia ne ki riew khuid? Phi dei ki ei? Ktien phareng ong kumno riew khuid? Ki seiñ, so nga dei u seiñ. Ong nga dei u seiñ. Seiñ. Skop phi lade nang seiñ. Ha? Nga dang leh pop, nga dang im ha ka pop, nga kwah ban ong ïa phi. Phi lah ban im ha kane kumta, hynrei lada phi la kylla kaba mut em, phi kylla long ki saints ki jong U Trai. Amen. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, haba ngi pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Korinth, u thoh ïa kita kiba ngeit, u ong ba phi dei kiei? Ki riewkhuid. Ka Baibl ka ong kumne, lada ngi pule ka shithi banyngkong u Paul sha ki apostol sha ki nong Korinth, ka lynnong banyngkong, ka dkhot kaba 2, ka ong: Sha ka balang U Blei kaba ha Korinth, ha kita kiba la pynkyntang ha U Khrist Jisu. Ïa kiba la khot ban long kiei? Ïa kiba la khot ban long kiei? La pynkyntang ïa phi ba la khot ïa phi ban long kiei? Ki riewkhuid. Amen. ki riewkhuid, lem bad kita baroh kiba la khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ha ki jaka baroh, jong u ruh bad ka jong ngi de. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Kwah ban ong ïa phi ba ngi ngi dei ki riewkhuid ki jong U Trai. Amen. Bad ki riewkhuid kin ïoh ïa kaei? Ka Baibl ka ong ba kita ki riewkhuid jong u Bakhlieh tam eh kin ïoh ïa kata ka hima. Bad ym tang ba kin ïoh ïa kata ka hima, ba kin shim ïa kata ka hima ha la karta, jin ha la karta, ha la karta hi. Ka mut shisien ba phi don ïa u nongpynim, ïa ka jingpynim ha ka jingim ka jong phi, la khot ïa phi ki riewkhuid. Amen. Lada phi don ha U Trai, phi dang pop ne phi la hok? Ha U Khrist, ha U Khrist nga la pop. Ong kumta? Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop, ym dei nga la pop, nga la lait na ka pop. Shisien ba phi don ha u Bakhuid, phi la khuid. Amen. Shisien ba phi don ha u Bakhuid, phi la khuid. Te dei hangta phi kylla long kita ki riewkhuid, ba ka ktien jong U Blei ka ong de, ka dkhot ba 27 ka ong, te ïa kata ka hima bad ïa ka jingsynshar bad ïa ka jingkhraw jong kita ki hima hapoh ka bneng baroh, yn aiti noh ha ki briew jong kita ki riewkhuid ki jong u Bakhlieh tam eh. Amen. Ka ong kumno? Te ïa kata ka hima bad ïa ka jingsynshar bad ïa ka jingkhraw jong kita ki hima hapoh ka bneng baroh yn aiti noh ha ki briew kita ki riewkhuid ki jong u Bakhlieh tam eh. Ka hima jong u ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong u kin shakri, bad ka jingsynshar baroh kin shakri bad kin kohnguh ïa u. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, te daw ngi long so privileged. Ngi shisha ngi long kiba la kyrkhu haduh katta katta ïa kaba ngi la ithuh ïa U Jisu. Phi leit sha Dkhar em, da kylli phi ithuh ïa U Jisu, ki ong company u kata. Ki dang mut ba ka dei ka company jingpynlong. Nga kynmaw shisien ba ngi dang leit, ïa don bad uta u paralok eh ngi leit, ïathuh ïa nga u ong ba kane ka shnong em, phi da kylli U Jisu dei uei em, khamtam shapoh Rajasthan na katu ka por, ha Bihar na katu ki por, ngam tip mynta. Hynrei lehse ka social media ka la khlaiñ kane, ka media ka la khlaiñ katta katta em ba nga ngeit ki la ïohsngew. Hynrei ha katu ka por phin kylli Jisu, ka ong kya company hai tu. Ki dang mut ba ka dei ka company jingpynroit. Ainguh ba ngi ithuh ïa U Jisu ba um dei u company jingpynroit. U dei u Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Amen. Bad haba ngi don ha ka liang ka jong uei ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, ngin ïoh ïa kata ka hima kaba u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba ka dei kata ka hima kaba long bymjukut sha bymjukut sha bymjukut, ha la karta, ha la karta. Ba ka dei kata ha kane ka sngi ba nga tip ba ka jingwan ka jong U Trai ka la hajan. Thikna hi ruh ngi ap sa tang uta u maw uban hap halor kata ka statue, ban pynlwet jin ïa kata ka statue, ba kan ym don shuh ka jingsynshar jong u briew ha kane ka pyrthei. Hynrei kan ïeng ka jingsynshar ka jong U Blei. Bad kita kiba don lypa ha ka liang ka jong u, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ki? Ba u la pynim ïa ngi, u la ïeit ïa ngi, u la sait ïa ngi da ka snam ka jong u, ba u la pynlong ïa ngi ki syiem bad ki lyngdoh ha u. Te da ngim dei ki briew ki riewkai, ngim dei ki briew kiba malum mala. Ngi dei ki riewkhuid ki jong u. Te da phi ïaid wat ju sngew ba phi rit ha. Ngi hap ban pynrit, ngi sngewthuh, tang phi hap ban sngewthuh ïalade phi dei uei. Ym dei ban ïaid surok mane me kwah me, me kwah. Tough. Ym dei ban pynheh, ym dei ban pynheh, lane ym dei ban leh heh. So em phi sngewthuh ïalade phi dei uei. Phi ïaid da ka jingsngewrit, hynrei lada phi kren, ka don ka bor ka jong U Blei. Amen. Te dei hangta katba ngi nang don ha kane ka pyrthei ngin leh aïu, nai pyrkhat ïalade. Namar ïalade ngi la tip lypa ngin poi sha kata ka hima ïa kaba u la dep pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ka dei ïa ngi ban pynkhreh ïa kiwei da ban poi lang shata. Amen. Lada ngi focus ïalade, ïalade em la lut noh tang ba pyrkhat ïalade. Pyrkhat noh ïa kiwei de. U Jisu u ong kumno, phin ïeit ïa u paramarjan kumba phi ïeit ïa no. Ïeit ïa u paramarjan kumba, nga sngewtynnat ban pyrkhat ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u ong ïa kata, u ong ba phin ïeit ïa U Trai U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor baroh. Ba to ïeit ïa u paramarjan kumba phi ïeit ïa lade. Khlem U Jisu khlem ong to ïeit ïalade shuwa. U ïeit sha U Blei, sa ïeit ïa kiwei. Na bynta jong phi la tip ma nga. Namar jong phi la tip ma nga, khuslai nga tip. Wat khuslai. Ïeit sha U Blei, ïeit ïa kito paramarjan jong phi, hadien nangta nga la tip ma nga namar jong phi. Namar nga la tip lypa, nga la pynkhreh lypa ka hima namar jong phi. Amen. Ba nga dang ong kine ki sngi, haba nga ñiah kali em, nga tip nga leit Guwahati, nga tip Guwahati ka long to, ka surok ka dei kane, nga dabaw ba ñiah kali, nga ñiah 100, 100, 10, 120, nga ñiah dabaw ba ngam ju peit shane shatai, nga la ïaid beit thik, namar ba ngan leit Guwahati. Nga long focus ha kata ka lynti kaba nga ñiah. Ki don shibun ki lad ki lynti hangne, hynrei kata nga tip ba kam dei. Nga tip ba ka dei kane ka lynti kaba ngan leit ban poi Guwahati. Nga ñiah kali mynta sngi, 2 kynta, 1 kynta shiteng la poi. Te dei nangta. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi. Nga focus. Sngewthuh em? Ba dei nangta nga tip ba ngan leit sha Guwahati. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi tip ban leit sha bneng em, phi dei shibun ki lynti ka pyrthei, phi ong kane kam dei. Phin ym kynmaw ïa i ruh namar ba phi la focus ha ka lynti phin leit sha bneng. Ka dei ïa phi, haba phi la focus ïa lade, phi lah ban ïalam lang ïa kiwei sha bneng. Amen. Lada phim tip te, nga shu ong ïa kata, lada phim tip leit shaei em, phi ong ïaid suki kata ruh jai lano poi, tip ka dei kane, ei mama, itu rasta idhar mein. Nga kynmaw shisien em, jong i pastor kine ïa wan kai shisien, ïa wan kai sha shapoh Krangsuri. Nga la mih shakhmat, ki ïa beh ïa nga nadien kim lap. Te ki la jah lynti, ki kylli nano phi tip, ym dei no Khasi, ki kylli na tu dkhar ban tu. Mama, ye rasta kahan jayega na? Ki Khasi ki kylli na dkhar lynti. Jingsngewbieit na, jingsngew. Te hana hap kylli na kito, kito sa ba da, ha, idhar mein jayega mama, ha, idhar. Ka dei kata kwah ban ong ïa phi. Lada ngi la tip lypa shaei ba ngi ngin leit, ka mut ki lynti jong ka pyrthei kin ym lah shuh ban shukor ïa ngi. Hynrei lada ngi ngim tip em, ngi kat ban ïaid slow, kylli shto, kylli shto, ym poi shuh lano lano. Bad ka la shu wan noh ka jingruh la duh ei. Ngim poi sha kata kaba ngi thmu ban leit. Te dei nangta ngi hap ban tip ïa lade shaei ngin leit. Bad haba phi la ïohi kane ka lynti jong ka bneng em, phin ym ibang shuh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Amen. Phi shu bang beit tang ïa kata. Ban shakri, ban rwai, ban ïaroh, ban shad, ban phla, ban sakhi, ban duwai, ban don ha ka presence jong U Blei. Lada don ki briew ba pang shu bang ban duwai na bynta jong ki. Nga teng teng nga duwai ngam ju ai complain. Phi khubor step mih man la ka sngi teng teng nga buh ïong khlieh. Pynheh, pynheh ki khmat. Da set ryndang ruh kren kum bym set hi ruh. Namar balei? Hap klet ïa lade ba kiwei kin ïoh jingkyrkhu. Amen. Te dei hangta nga ïoh jingpynkhiah ïa lade. Hap la ong ni nga pang, ni shu set, la kut, la nang pang shuh shuh. Amen. Nga peit ka Sophie ruh ka pang, ka rwai, ka rwai, ka jem. Te dei hangta em, lada ngi shakri bad U Blei em, ngin ïohi ba kata ka jingshakri ka jong ngi em, haba ngi shakri U Blei, U Blei u la tip ban pynkhiah ïa ngi. U Blei u la tip ban leh ïa ki kam ba jingim jong ngi. U Blei u la tip ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. Phi pang ban pynkhiah, phi jar, phi sohsat, phi kordit. U la tip lypa na bynta jong phi. U ong, lada phi ïaid lem bad ki um ngan long lem bad phi. Ïaid lem bad ki wah kin ym tyllep phi. Phi ïaid lem bad ka ding phin ym ing, lem bad kita ki thylliej ding kin ym lah ban jliah phi. Phi shakri beit ïa nga, ong U Trai. Namar phi dei ki briew kiba kordor ha khmat jong nga ba nga la ïeit ïa phi, ong U Trai. Amen. Wat khuslai. Nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa uta uba la shah kyntait, ba u tip ïa kita ki shah kyntait baroh. Phi don bad u, ba une u dei u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, u mawdong uba khlieh tam eh. Phi don ïa u, wat ju khuslai. Amen. Ta ka daw, tang kawei. U Jisu u ong, khie leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. U phah ïa ngi kiba ngeit ba ka dei ïa ngi ban isynei ïa ki mynsiem. Te lada phi ïaid ïa ki lynti, phi i ki briew, wat ju ishra ïa ki teng teng. Mynta sngi nga i, oh, ki briew, tu ba phong stem, tu ba rah stem, tu phi tip em, ki wan sha Laban shatu ruh, ki wan ïa pyrta shatu. Nga i ki, teng teng nga pyrkhat em, shu shra ïa kane ka dkhar wan ïaleh man shane shnong jong ngi. Trai nga em, isynei ïa ki. Ani hooid, ani. Lada ngam duwai na bynta jong ki, shaei kin poi kine? Ong Trai, pynim ïa kine ki briew, kim tip. Shu jai Bajrang Bali, jai Bajrang Bali. Ngi don ba hajrong tam. Kim tip. Nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ba jrong tam, ngi hap ban duwai ba ki ruh kin ithuh ïa uta uba jrong tam. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Isynei ïa ki, duwai na bynta jong ki, namar u Soitan u tap lup ïa ka khmat ka jong ki. Ba kin duh kat ïa kane kaba U Trai u la pynkhreh na bynta kita kiba ngeit. Amen. Ka dei ïa ngi ban duwai, ka dei ïa ngi, lada phi ïoh lad duwai na bynta jong ki, lada phi tip ïa ka kyrteng jong ki, duwai na bynta jong ki. Duwai. Nga kynmaw don iwei i khynnah iba la ngeit ita, nga kynmaw i trei ha kawei ka Dukan te ba don buh statue tu, hap pduk te statue em, la pra te statue, ong leh kumno ne U Blei jong me, i ong. Ngan tah noh da ka glue na kumno ne. Namar ïa nia te, u hap shisha uta. I ong leh kumno ne U Blei jong me, la hap ne, leh kumno. Tah noh ne ka glue. Eh, chur do na. Te dei ta, kwah ban ong ïa phi em, ka dei kata em ngi, lada ngi ïohi ba U Blei jong ngi u dei uba shisha em. Kiei ki jong pyrthei la ithuh te kiba kai suda. Lymda kumta ngin ym mane ki mrad ki mreng. Ngin ym mane ïa ki bseiñ, ngin ym mane ïa u kulai, lane ngin ym mane ïa u hati, ngin ym mane ïa u shrieh, ngin ym mane ïano ïano namar ngi tip ba uta U Blei ba ngi shakri u dei u nongthaw ïa kita ki jingthaw baroh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Duwai, nga sngew ba ngi hap ban duwai. Ka por ka la lyngkot eh. Ba dei na ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin knieh kynthet ïa ki. Na kaei? Na kata ka lawar ding. Isynei na bynta jong ki. Ba ka dei kata ngi ngeit ngin ïa duwai ha kane ka por ka mynta. Nga ngeit ba ka jingwan ka jong U Trai, nga sngew ka la dei beit ha kaba kut mynta, tang lano ba kan wan ngim tip. Tang lano ba kan jia ngim tip, tang ba ngi la thikna ka la dei ha ka last. Mynta ngi don ha kata ka jingsynshar ba ka don ki hima kiba khlaiñ, ki don ki hima kiba tlot, kiba don bor bad ki bym don bor. Ngi i ha kine ki sngi, ngi shu ap sa tang kata ba U Trai un wan noh ban pynlwet noh jin ïa kita ki jingsynshar jong kane ka pyrthei. Haleluya. Are you ready? Katno ngut na pdeng jong phi, phi la pynkhreh ïa ka jingwan jong U Trai? Amen. Shane? La pynkhreh? Amen. Thikna. Praise the Lord. Haleluya. Te haba ngi la pynkhreh ïalade, ngin ïa duwai ba U Trai ruh un pynim ïa kiwei de. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong phi ba phi kwah ba U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi, ba phin jop ïa ki mynsiem? Amen. Haleluya. Wat nym sngew lehraiñ namar ha kane ka kitab Daniel ngi i ba ki don kine ki saw ngut, Shadrak, Meshak, Abednego bad u Daniel. Kine em ki khlem lehraiñ ban phla ïa U Jisu wat ha ka ri nongwei. Kaba sngewsih ka long ba la poi sha ri nongwei, ym don ba ithuh ïa ngi, ngi im kum bym tip Blei. Kumba im ma ki, khamtam ki khynnah pule, ki khynnah ba don sha jngai, nga isynei ïa ki. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki bangeit, to ai ba ngin ym leh mynleh. Wat ai ba ngin leh klet ïa U Blei haba ngi don sha ka ri nongwei. Kynmaw, haba ngi don ha kane ka pyrthei, ngi dei ki nongwei ha kane ka pyrthei. Kam dei tang ba ngi leit shapoh Bangalore, ne leit Delhi, ne leit Calcutta, ne shano shano. Kynmaw, ha kane ka pyrthei ngi dei ki nongwei. Ba ka pyrthei haba ka peit ïa ngi em, ka i long strange bha ïa ngi. Ani kine te shu ïa duwai, ani kine te, ani ki shu mane ïa u Jisu, ani ki lyngngoh te ïa ngi. Namar balei? Ba ngi dei kiei? Ki nongwei ha kane ka pyrthei. Ngi dei tang kiei? Kita ki nongwan hap, ong ka ktien ka jong U Blei. Kita ki nongïaid pilgrim, ki strangers. Te dei ta wat ai. Namar haba ngi don ha kane ka pyrthei, haba ngi long nongwei, ngi leh nongwei sa ïa U Blei de. Hynrei ngin phla ïa u Jisu Khrist. Phla ïa ka gospel kumba ka shithi Timothy ka ong, haba dei por, haba ym dei por, phla ïa U Trai. Ai haduh ba uta u nongsngap un ngiah, haduh ba un da ngeit noh syndon hi ruh. Amen. Ka don ka jingthoh kaba ong ba lada phi ong ïa kata kaba thok kaba shukor, kren shi kren, kren shi kren ïa kata em, phi tip te kam dei. Hynrei phi kren shi kren ïa kata kaba ym dei, kita kiba ïohsngew kin ngeit ba ka long kaba shisha. Bad kaei ba ka media ha kine ki sngi ki leh, ki kren beit ïa kaba ym dei, kaba ym dei, kaba ym dei, haduh ba ki briew ki sngap sngew ma dei. Te dei ta ai ba ngi ba don ïa ka jingshisha ngin kren, ba ngin kren, ba ngin ïai kren ïa kajuh sha kajuh, haduh ba kita ki bym ngeit kin ong, yes, ka dei. Amen. Amen. Te da wat ju duh mynsiem. Kren beit ïa kajuh sha kajuh. Namar phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, phi khlem kren ïa ka ktien briew. Kren. Phi don u lok u bym ngeit, kren ïa kajuh sha kajuh, ong beit u Jisu u ïeit ïa phi, mat thap ïa phi, mat pynïot ïa phi. Ym lei lei, u Jisu u ïeit ïa phi, ong beit tang kumta la biang, lada ym nang ïalap da kumwei kumwei ruh, ong beit u Jisu u ïeit ïa phi. La biang, amen. Full stop. Don uwei i kong ma kane lei shah pynïot shñiuh khlieh, la hap la ñiuh khlieh jong i ruh. Hynrei u ong Jisu u ïeit ïa phi. Ïaroh ïa U Trai, amen. Te dei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi. Ym lei lei, phla, ong beit u Jisu u ïeit ïa phi. Ha kawei ka sngi kata ka jingïeit ka jong U Blei ka sa rung beit kluk ha ka dohnud jong uta u briew ne ha ka dohnud jong kata ka briew. Amen. Kan rung beit. Ba la rung em, la long da kumwei. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. To ai ba ngin kren ngin ym sahkut. Lane ngin ym ïaid ban ïaid ruma kane ka pyrthei ne ban sah hajuh. Hynrei to ai ba ngin phla ïa ka gospel ka jong U Blei. Man la ka sngi katba ngi dang don ïa ka mynsiem ngin ïaroh ïa U Blei. Amen. Ngin pynkhraw ïa U Jisu. Namar ngi la ïoh kat ïa kane ka jingpynim. Ngi la ïoh kat ïa kane ka jingaiei kat ka jingaiei. Ngi la ïoh kat ïa kane ka jingshisha lada ngi tap noh ïa kata. Ka long thik kumba ka don ka ding phi tap noh ïa kata. Kan jia aïu kata ka ding, kan lip noh namar bym don oxygen shuh. Ka dei ïa ngi ruh lada ngi don ïa ka jingshai, ngi pyrshang ban tap noh ïa kata ka jingshai kaba ngi don. Ngi pyrshang ban buhrieh ïa kata ka jingshai, ngin sa lip ding noh. Balei ba ki briew teng teng ki long Khristan ki la pdiang ïa U Trai, sa shipang ki la don myntri. Ka daw ka long em ba ki pyrshang ban buhrieh ïa lade ban ong nga la pdiang ïa U Jisu. Kynduh ïa ki paralok, to dih mong. Jaka ban ong em nga la kylla mut, nga la pdiang ïa U Trai. Ki ong em, to me sa dih kawei ka sngi me. Phi ong kumta sa dih shisha da kawei ka sngi. Te la ong phla biang to nga la kylla kaba mut, nga la bud ïa U Jisu, ngam treh shuh ban dih kane, me sha ruh kylla kaba mut. Kin ïarkhie phi, hi, leh sien ine. Hi, leh hok ine. Mat ïarkhie, ong me ïarkhie, me leh U Jisu ïeit ïa me sha. Phet noh nangta la biang hi ruh. Amen. Ym dei da ki shynrang kynthei ruh mynta ïa dih. Chal ïa dih biar noh. Nga la ïohsngew ïa kata. Chal ïa dih biar noh ba shit than. Ynda put u jok dih da kaei pat. Shit tang malu malar kwah dih biar na. Put u jok pan dih da kaei. Ïaroh ïa U Trai. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi. Wat ai ïa kaba ngin sngew lehraiñ ban phla ïa U Jisu Khrist ha khmat ki briew. Namar uta uba len ïa U Jisu ha khmat ki briew, U Trai ruh u ong ngan len ïa phi ha khmat U Kpa. Amen. Te dei nangta ngi ïoh kat ïa kane, nga kwah ban ong ïa phi, ka por kam don shuh ïa kaba ngin shong hajuh, ïa kaba ngin nang ïaid ruma kane ka pyrthei. To tip ïa kane kawei ba ka destination ka jong phi, ba ka Baibl ka ong ba phi long ki nongshong shnong jong ka bneng, phim dei ki nongshong shnong jong kane ka khyndew. Te ka daw wat ju kwah ban shong sah ha kane ka khyndew. Hynrei to ai ba kane ka khyndew kan ïoh ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa ngi. Un pynsleh ïa ngi, un ai bor ïa ngi. Ai ba ka jingïalap jong ngi kan sawa kumta u slap. Ba ka pyrthei ym ïohsngew shuh, ngin ïohsngew tang ka jingsawa ka gospel jong U Blei. Amen. Haleluia. Ngin ïai, ka long beit kum ka ktang kaba theh na ka khet ka jong U Blei. Ka wan na ka jingim jong ngi ba ngin ïai phla, ngin ïai phla, ngin theh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Amen. Haleluia. Ngin ïeng na ka jaka shong jong ngi ha kane ka por. Haleluia, ngin ïa duwai ha kane ka sngi ba U Trai, ngin ainguh ba u la pynim ïa ngi. Ngin ainguh ba u la pynim ïa ngi. Ba ngin duwai ruh ba U Trai un nang pynim shibun lyngba ka jingim ka jong ngi. Haleluia. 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 Ngin ïa duwai ha kane ka sngi mynta, ngi ainguh ïa U Blei nyngkong ba u la pynim ïa ngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por, ngin ainguh ïa U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi phi sngewnguh ba U Trai u la pynim ïa phi? Phi sngewnguh ne em? Man la ka sngi wat ju klet ban ainguh ïa kata. Man la ka sngi mar sngewkhia ong Trai nga ainguh ba me la pynim ïa nga. Ym dei tang ba nga khie na jingthiah ba nga lah ban im, em. Ainguh nyngkong ba u la pynim ïa phi. Lada phi khie ne phim khie, phi thikna phi don ha bneng. Amen. Ainguh ïa U Trai ba u la pynim ïa phi. Ainguh ba u la shah ïap ha ka diengphna na ka bynta jong phi. Ainguh u la long uba la kyntait khnang ban ïoh pdiang ei ïa ngi. Ainguh ïa U Blei na ka bynta kata. Duwai ruh ong Trai, nga ainguh me la pynim ïa nga ba ngan ïoh ban pynim ïa kiwei. U Jisu da lade un ym ïalap, nga shu pyrkhat ïa kata bunsien. Nga ong Trai balei mem ïalap hi noh re ma me, me da kren ma me te Trai la suk. Ngi ïalap shi ïalap ngi teng teng ki briew kim sngap. Trai ïalap hi noh ma me. U Trai u ong em, ngan ym ïalap ma nga, nga la ai ïa ka bor ha phi, ha me ba men ïalap. Kren ïa ka ktien ngan sa pynim ma nga. Kren ïa ka ktien ngan sa pynkhiah ma nga. Ka dei ka bynta ka jong ngi tang ban shu kren. Ka bynta jong ka jingpynim ka dei jong U Blei. Amen. Haleluia. Haleluia. Pynim Trai ïa ngi. Haleluia. Pynim Trai ïa ngi. Oh. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me, hangrhem habor. Haleluia, oh, ïa me ba ngin shakri. Haleluya. Pynim Trai ïa ngi. Pynim Trai. Pynim Trai ïa ngi. Oh. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me ha rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin shakri. Haleluya. Haleluya. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ngin duwai ba U Trai un pynsleh shuh shuh ïa phi, ba phim dei tang ban long ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei phin long ki nongleh ïa ka ktien. Phi ïohsngew ïa ka ktien, phin phla ïa ka ktien. Ha ka jingtrei, ha ïing ha sem, ki bahaïing ki jong phi, ki paralok ki parajor ki jong phi. Phla ïa ka ktien. Ïathuh ïa ki ba U Jisu u ïeit ïa ki. Kam lei lei lada phi shah kren beiñ, hynrei phla ïa kajuh sha kajuh. Phin ïohi ba kin ïoh jingpynim. Ka jingïeit ka jong U Blei kan pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Ngin ïa duwai na bynta jong phi, nga sngew kane ka por shibun ba U Blei u kwah ban pynsleh ïa phi. U Blei u kwah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Ba U Blei u kwah shisha ban leh ïa kiei kiei kiba khraw lyngba jong phi. Ki kam ba kin jia lyngba jong phi. Ki kam kiba phylla ba U Trai un leh lyngba ka jingim ka jong phi. Phin long ki nongduwai kiba pang ha ki hospital. Phin leit sha ki lynti ki shnong ïa kaba phin ïoh ban ïalap ïa ka gospel. Ainguh ba haduh mynta ha kane ka jylla ka jong ngi ym pat khang ïa kata. U Blei u dang ai ïa ka lad ba ngi ïoh ban ïalap laitluid. Bad shim ïa kane ka kabu, shim ïa kane ka lad ïa kaba U Trai u dang plie ïa ngi, ïa kaba ngin nang ïoh ban phla ban sakhi ïa u ha ki lynti, ha ki shnong, ha ki jaka trei, ha ki jaka ktah, ha ki hospital, ha ki jaka kiba pher bapher. Ngin ïa duwai kane ka por. Nga sngew U Trai u kwah ban pynsleh ïa phi. Don napdeng jong phi kane ka por. U Trai u kwah ban pynsleh kyrpang, lada phi sngew phi dei ma phi, phi lah ban wan shane shakhmat. Phi thrang U Trai un pyndonkam jingim jong phi. Phi lah ban wan shane shakhmat, ngi ïoh ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Haleluya. Wan noh kloi katba ka por ka dang don. Haleluya. Ngin ym pynslem shuh. Haleluya. Haleluya, Jesus. Oh, pynim Trai ïa ngi. Haleluya. Pynim Trai ïa ngi. Pynkynduh ma me, pynthymmai ma me ha rhem dohnud jong ngi. Ïa me ba ngin sakhi. Ym tang ba ngin shakri, hynrei ba ngin sakhi. Pynim Trai ïa ngi. Pynkup ma me la ka bor jong me ko Trai. Pynim Trai ïa ngi. Oh, pynkynduh ma me, pynthymmai ma me ha rhem dohnud jong ngi. Yes, Lord. Ïa me ba ngin sakhi. Ngin duwai na bynta jong phi kane ka por. Phi lah wan shane shakhmat, duwai. O Trai, shim ïa nga. Pyndonkam ïa nga Trai. Pynsleh ïa nga Trai. O Trai, shim ïa nga Trai. Ngam long ei ei ko Kynrad, nga tip ngam lah da lade. Trai, shim ïa nga. Pyndonkam ïa nga. Trai, nga duwai kane ka por Kynrad Trai, kine kiba don ha kane ka jaka Blei. Ba kumjuh Trai ïa kiba peit na ïing ko Kynrad, lyngba ka live telecast, nga duwai ba U Blei un ai bor thymmai ïa phi baroh. Ba U Blei un pynsleh kyrpang ïa phi. Ba phin long ym shuh kiba sheptieng, hynrei kiba shlur. Ki briew keiñ, haleluya, kiba ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai. Haleluya, nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Nga da duwai ba U Blei un nang pynsleh ïa phi. U Blei un nang leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Ba phin nang long ki nongphla, ki nongsakhi ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya, ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid kan nang wan ha ka jingim jong phi. Ba phin ym ïaid shuh ma phi, phin ym im shuh ma phi, ym dei shuh ma phi, hynrei ka bor ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Mynsiem Bakhuid, me ktah ko Trai, me pynkynduh, me thaw thymmai, me pynshait bor ha ka kyrteng U Jisu. Ba nga duwai na bynta jong phi kiba pang ba shitom ruh, phin khiah, phin khlaiñ, buh ïa ka kti ka jaka ba shitom. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu, kata ka jingpang, jingshitom, jingduk, jingkyrduh, jingeh, jingïaleh, baroh ki duh ki dam naduh mynta ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Haleluya. Ngin ïoh ban duwai noh. Ngin sa ïakynduh pat ïa phi. Haleluya. Ïa phi kiba peit na ïing, ngin sa ïakynduh pat ha ka sngi Saitjaiñ, ha ka por janmiet. Phi lah ban wan sha kane ka jaka, ngi don ïa ka jingduwai ha ka por 8 baje mynstep. Ka jingduwai haduh ka por 10 baje mynstep. Phi lah ban ïalam ïa ki khun ki jong phi ruh. Ha ka por 2 baje ka don ka jingshakri jong ki khynnah. Bad ha ka por janmiet phi lah ban wan, ki don ka jingshakri jong ki samla. Ba phi ba dang sngew, phi thngan ïa ka ktien jong U Blei, wan. Khot ïa ki paralok jong phi, wan. Bad ha ka sngi U Blei ruh ngi don ha kane ka por, ha por 5 baje. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat. Ngin ïoh ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah.